madan hakandailan hakasing palay kila zdang ya ki kam khayi jengki da ka ba kila ralot baro kitiar bat ki de shapo ki dukan bala penkre da ka shilong municipal bon agini ka sngi kila seiru ya ki tiar kitar bande agini ki dukan bat yo iru bah ka sngi ka baning kong ki briuru kila zdang man wantien wala don ki badi madan ki bala yo ki dukan hapo jaka yang kali muda kidang bateng bande shapar ka jaka bagi judi menshwa henry na kalyang ka municipal kam shimla ailat kala phalum bat pha bet bakin let di shapo bat ka SMB kala pen krelu paru ki kali ban kit ya ki tiar lada ki dang sala henry hadin balawan ki bor penya ke SMB na kalyang ki bade madan kila haban lumno ya ki tiar ban pha kit shapo ki dukan thamai